Kum kadak ban penpau ke jing penram ya ke jing syak dekat jebor ki jing im jongki hybrid hakiriu transnam ki belajia ki negi kendiat sngi bat ki banai ki beladam na kalyang kehenyo trap integrated territorial organization HITO kala shim ya ke rai ban Pynlong da ke Jingïalang Thang Mombati bejarjar hakakat ar Tarik urisau ar haja ar pesan. Habakran sekilat pathai kubor na kalyang uba balajit jerwa ulaong. Bayakani ke Jingïalang an Pynlong hak hendailat hakapor sau beje jadmit bat kumta ula kerpat yaki nongsong snong bakin nyepoi sekani ke Jingïalang. Ni kum ka HITO ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization. Lengba jukuni ka Kyrwoh. Ngikot bat bangi priang sobha ya borok kipai nongsong snong jeng kabri Hinyo Trap. Ban mi shikmat bat ban wan sekani ke Jingïalang. Kata ka candle vigil bat ru ka silent vigil nabanta kini ki khun samla ki khun barit jungi ki baloi syaban bethat no ka jingim jungki krampat depor te ngiru kum ka HITO ni kerpa ipi bapinwan rai ki janyong ban yok mantap ki suntur jong pi bat ru ki plakat bapin yok ban pinsngau sya ka sorkar bat ki badan habar ki bakran bet ba ni dei ban pet ki khun ki ti la jong hi kata ka long ka babakla dia ni nakaliang jungi ru ki khat ipi barok ki samla samhoi ki long kme ki long pa badru ki para ki himan jungi ba pinwan ban mi shikmat ban pen i ka jing sosi bat ka jing bitar ba ikini ki jingja bat ka jing bathat jong kini ki jing em ki bampat depor jong ki balui loi te kumta hi sai sen ni karpa ipi ba pinpoi shikani ka Jingïalang hapok khandai lat hak la shai ka sni robi bat ha khandai lat hakapor sau buji janmiet inya don lang badru ngin pen i ya kata ke jing solam bat ke jing bitar persya ikini ki kam bamban balaja hapo kabri Hinyo Trap jingi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya